Ki parbengek baro ki bapek ya kene ka channel jong Good News TV. Ki badan ki yang kisem, ki badan ki lentia, ki badan ka nu nu benta jong ka jingim ka jong pi. Sa chi sien da ka mynsiem jong ka jingye, ka jingkemen, a shimni kene ka lan an I U Blei pi. Ha ka kyrteng ka bathiang tam ka jong try bat anong pelim jong U Jisu. Ni ainu U Blei bo Blei lam ni leng ba jong kini ke atli ke step ban ni dan menta ha kini ke step ke balai ban sngam ye Ka Ktien ke jong Blei U Jisu u ong ha ka gospel Mathaios ke lanong ke besau ke dekat ke besau ong bom tang lu ku bo ni mu prio ande de Ka Ktien baro ke bemino na ke shintor ke jong Blei namar ke ta pu gi khon ke jong Blei ni dan kam Ka Ktien ke jong Blei shwabin sedang ye kini ke si kapang kene ke step ye ka banga kwa ye ka bangin puson lyngkot kalong tu yengs kem ha ka chinge wat up deng shibon ki jingthmu tu yengs kem ha ka jinge wat up deng shibon ki jingthmu ka benta na Ka Ktien ke jong Blei ye ka ba ngalabu ha kene ke step kum ka nong rem kalong na ka gospel kat kum Mathaios na ka nong ka ba pra ka dekat ka ba apply adu ka dekat ka ba apnyo Mat ka benta ka banga kwa e ka bangin puson ha kene ke step kalong kene ka dekat ka ban re atun rio ka baong uti ula ong ki balai ba pilong ki ba shetting api ki ba red ka jingen andang kum ta ula khe la sngi ka air bat ni ka duria ru ti kalalong ka ba jai jai habang ikren shepang kene ka benta ni Ka Ktien ke jong Blei nganget ba baro nangi ila chupule ye kene ki jinja na Ka Ktien U Blei ini ka benta ke thu ini sepang ka wei ka kamba ke ba U Jisu le pat kata ka long ba ula penjai jai ya ke eryong ka ba shirke ini ke ka por ke ba kodor ke ba U Jisu penlut ye ka por ke janggu lan mat ki sinran alor jong ka le mat ka bible ke thu hapadeng ka por ke ba kodor laum ba kalawan kene ke eryong ka ba shirke ling ba ke ni jinja na ka bible Kaneka kejinja na ka Bible ka don ye ke jihikai ki ba kodor ban ayat den jonga ba jongpi badaka ni ka step ya kwa ka ba ni puson ki aku le ki simbol perkat na Ka Ktien ke jong Blei ka benta ke baningkong kalong bagi eryong ki bompoi perkat ki eryong ki bangim kni lenti kin wan ha ka jingim ke jongi wat haba ngilabot yo Jesus Christ Unexpected storms will come into our life even when we follow Jesus. Ki eryong ki bompoi perkat kin wan ha ka jingim ka jonga. Ki sinran haba U Jisu la khat ki ban long no ki sinran ki jong Jisu. Lapan dap ki da ka jingklen ki ba kraw. Nama bi kilai ki kamba ki ba phala ki ba U Jisu ule hashwa un khat ki Bada bagi shim ye ka rai ban bot yo Jesus Christ ki perkat baka jinya inti jongki kan long ke besok ka klip mat ke bo Jesus la khot ki la kiu ha ka galien ong ke khot ke ba apulai bat ki la bot yo Jesus ka chinkni inti ke jongki kan long ba ki bot yo Jesus kan de ke jinya inti ke baso andre ka klip mat ke ba ki la kiu ha galien ban yan hapadeng ka duria ke bashirke Ong Ka Ktien ke jong Blei bakalawan ke eryong ke bashirke kat hadu kalapan ki ya ke jingeng ke jong kini ki senran ki jong Jisu ki parngin ki ba ie ki ba don ha ke step don la ten jongi ki ba pet ke kubor ha ke po ki ba perkan ba ke jinga nanti ke jongi ba U Khrist kan long ke so ki ba perkan ba hadin bangina diang ke jinge Kristan hadin ni na diang U Jisu Khrist ke jingem jongi yen yo ben tangi ki ba bha in yo be tangi ki ba kmen kata kam long kum ta long pe kani ka benta ka hikai ni ba ka jinya nanti ke jong ba U Jisu Christ kan long ka jinya nanti ka ba kan long ka jinya nanti om ta bangin ma ki ba kmen ndai kan long ka po bangin hab ba ni kan do ye ki jingthmu hai ki dor ki rukong ki ba pher ha ke jingim ke jongi kini ki jingthmu kini ki eryong kin wan na ke jingim jongi om ban pen telot ke jingit ke jonga ke jongpi ndai ban pen scam shishu ya ke jingit ke jonga ke jongpi
kabangi ni dan U Blei. Abang pa yo banya unong shnak sia. Ubania bantip bakanu gede ksia ke bashisha. Ujule kumno, ujutang ya to ksia. Badapala tang itu ksia, badaka rong jong tu ksia kene. Long bakade ksia ke bashisha. Ladaka rong jong tu ksia ka lipno ni ka kelarong no. Kata gede ksia ka bakai. Nama kata-kata kalau kuntaru ini kumki Kristan. Habalatun ju yang abadepi. Daki eryong ki bashirki haban ya ini ake jinget ke jonga ke jong U Blei di hangta bonyo yang abadipi ki Kristan ki bashisha andre aba wan ki jinten ju ni kelon no ni hab no na ke jinget ni ken riak no na ken nongrim ke bani ni dalam Jesus Christ kata kamde ke jinget ki bashisha namar kata ki eryong kin wan na ke jingim ke jonga ke jongpi hakapo ki eki bian ki jinget kin wan om ban tulat ini andre ban scam ya ke jinget ke bangi ni don U Blei ke bentang ke baan ke bentang ke bakado ke jing don jong ke eryong pan kampen i ya ke jing bom don ke U Blei. The presence of the storm does not indicate the absence of God. Kisenrang haga bakum kata ke por habaki mat ikene ke eryong ke bashirke kala persyang daga lat ke lenti jong ki baro pada kumno bakin penjai-jai ya kata ke lieng ke badon lagi eryong leka Bible ke tu ini bagi neki semran kila fail ke bakum kata ke por ban penjai ya ke eryong bat ke belajar ke balapun dap iki ke deka mynsiem jong ke jing shepti kila shepti shikat day nama kata ke eryong haga bakut kim don shoot ke we kanan bagi ken ma U Jisu dan teduk jong ke lieng kila let ban ke U Jisu lawan kata ke por but all U Jisu ki semran api ki berep ke jinget bat pula penjajai ya kata ke eryong dan jing don jong ke eryong ke jingim jong ni kamut U Blei undan ringkat ni U Blei ubangi ngin U Blei ubangi ki syakri U Blei ubangi ngimane ke ni step ulong U Blei ubadan ringkat dan bat ni haki por baro jong ke jingim ke jong ni ngalet hu ifi ki parbengi parbengi ke ye snap ke ni kubor usaitan unwan ke jingim ke jong na pa champi unwan man pensyap tieng yang abadifi deki eryong ki paper unwan ban pensyap tieng yang abadifi U Jisu ulawan na bdeng pasyak kingdom wan om ban pensyap tieng ini dai ban ai ke jing mynsiem ban scam ne ke jinget ke bani dan u bat kam tam udan ke bor ban penjai-jai ya ke mynsiem ke jonga ke jongpi dan le si ke pek ke channel ha ke step ya ba ke mynsiem jongi ke kia habiki ki jah ke jingim jongi kadang ke bor ke mynsiem jongi ke dap ke jing shakti ke ktien ke jong le ke khot ini ke step U Jisu wan shikene ke berthei kumba ula penjai-jai ke eryong ke bishirke udan ke bor ban penjai-jai ya ke mynsiem ke jonga bat ke jongpi agani ke step jong ke por tungin duai kirpang ada dan teng jongpi ke step badan kami ke nugo ke jing slot ke bakirpang ke step dan bagi jing duai pila on phone ai number ni la ai ke liang jong ke good news TV ke yo ben slot ban ni yo ben duai kirpang na ke benta jongpi blame ke ku ya ke jingpuson ke jing Blei chiwat ni bagi ktien ke jong yan IT ya ke ke por hagi jing duai ini benda bagi clear ke jong ya ke nugo ke cakap ban ni dan duai kirpang na ke benta jongpi Kukpa jingi bahab neng utra jingi met bar utra jingi mynsiem ki jongi ya aimu ms sisi na ke step jong ke por bengi yo ke bakum ke por ke bakor do ke ran banya slot bat me lengba ke step bat kam tam ni aimu ms ke step bengi yo ban puli ban pusan ya ke jing shisha na ke ktien ke jongi Kinran nawan hagen ke step kinran. Banaiti ki khun ki jome ki bapet ki ke chana. Dalam reng jong ki desi ki bamat ki eryong ki bashirke hagen chiyam. Ki eryong ki bapenno mynsiem ki eryong ki bapen syep tieng ki kinran. Regen ke step iarap ki kuba. Bap deng ki eryong ki bashirke ki baki kin do ke chiyam ke jongki. Bakin pai kmat shame U Blei ba im ba U Blei ba tanpo. Kumba mela penjai ke eryong ke bashirke ke por ki senran ki jome. Raji sungat tuai ke por. Pamen penjai ke mynsiem ki jongi hagen ke step.
Babingin yan, ning bagan ni step inum yan kinran, lagi jing shakti. In bendet, iki eki baro akan ikasmi. Tang lagi jing shanya kajuni, hame kinran. Nama bingit tip kinran, bermelong Blei berkram, Blei bertanpon. Ya rap ini kinran. Blei shibor lagi jing tunjuk jong ke jingim. Ya rap ini nyai nes, kiam lagi jingim. Kebani ini don, hame. Berdiam mat snow ike bengu. Akan ikastep. Nama kini baro ni ban ni demi Ka Ktien ke jong trai, U Jisu Khrist. Amen.